Organizing Committee Jong Mawlai Games and Literary Fest kalapalat pajba ya ka team song kam Anthem Jong Mawlai Games and Literary Fest araja arpusan kabla ai kerteng Mawlai ngin te song bat ngin kentiu. Kajing pelat ya ka ni kajing ruai ka long na ka benta kajing pen kre ban pli ya ka Mawlai Games and Literary Fest araja arpun rio kabla bu ban sedang nadu ka laitrik ukala lingkot araja arpun rio. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya